17 lak tyngka ka prize kaba nyngkong. Bad uba ïoh ïa ka kyrdan kaba 102 ruh un dang ïoh haduh 1 lak tyngka. Haduh 1 ton 5 kwintal la dep ban theh ïa ki dohkha thymmai. Na bynta ka 17 lak tyngka ka prize kaba nyngkong, 8 lak kaba ar, bad haduh kaba 10 ruh dang ïoh 1 lak. Bad nangta ki special prize ha ka consolation, 50,000 ïa uba 101, 1 lak tyngka ïa uba wan ha ka kyrdan kaba 102. To mynta ngin ïa peit kham bniah ïa kane ka video. Na bynta kane ka jingïakob khwai kaba hit bad ki bang shisha ki prize, haei bad lano yn pynlong. Peit ruh ïa ka video haduh ban kut ba phi lah ban ïohi yn la pyni ïa ka jingtheh ïa ki dohkha. Ka jingïakob khwai dohkha, ka jaka kan long hapoh Chirimit Lake, hapoh ka shnong Shahlang, West Khasi Hills District, kaba hap hapoh ka dong Songsak. Ym ka Songsak hapoh Garo Hills, hynrei ka Songsak kawei na ki dong ha katei ka thaiñ Shahlang, kaba yn sa pynïaid da ka Rasong Group. Bad ka lynti ban poi sha katei ka jaka kan long kumne. Napoh Shillong shapoh Mairang, na Mairang Nongstoiñ, Nongstoiñ Riangdo, na Riangdo shapoh Shahlang. Bad ka lad ban leit sha kane ka pung kan dei na jan ka petrol pump kaba don ha katei ka shnong Shahlang, kaba dei shaphang ka pdiang lada wan na thaiñ Nongstoiñ. Bad na kane ka lad ka don tang kumba 3 kilometer ne 4 kilometer ban poi sha kane ka pung na katei ka petrol pump kaba don hapoh ka shnong Shahlang. Bad ka tarik ban pynlong ïa kane ka jingïakob khwai kan long ha 15 tarik bnai ba 3, 2025, kaba mut mynta u bnai. Ka la hajan bha ka tarik ban pynlong ïa kane ka jingïakob khwai. Ka por pynïakob khwai kan dei na ka por 9 baje mynstep, kan kut ka por 2 baje janmiet. Bad na bynta jong phi ki paralok rawon lane ki paralok nongkhwai, ka parking na bynta jong phi la dep ban pynbiang na dong sha dong, kata ka long hajan bad kane ka pung. Kam jngai ka parking bad ka pung, hynrei ki hajan bha ka parking na bynta jong phi bad ka jaka ban pynlong ïa kane ka jingïakob khwai kata hapoh Chirimit Lake kaba long hapoh Shahlang. Mynta ngin ïa peit kham bniah noh ïa ki prize lane ïa ka jingai sngewbha na bynta jong phi ki paralok nongkhwai. Kata kumba phi ïohi naduh mynne ïa kane 17 lak ka prize lane ka jingai sngewbha na bynta jong phi lane na bynta jong uwei na pdeng jong phi ki paralok nongkhwai kiban ïoh ïa ka dohkha kaba khia tam, kaban long ka first prize ba un rah syndon ïa ka song pisa kaba haduh 17 lak. Lada phi ïoh ïa kane kat kane ka pisa, nga ngeit lada phi nang pyndonkam, phi la long briew man briew shisyndon, phi la kylla malik. Kumta jar uba ïoh ïa katei ka prize da long tip briew bad da nang ban pyndonkam ba phin kylla malik shisyndon. Ym tang katei 17 lak, hynrei 8 lak ka kyrdan kaba ar. Wat kane ruh lada phi nang pyndonkam, phin kylla malik shisyndon. Nangta kaba lai ruh ka dang heh bha, kata haduh 4 lak. Kaba saw 2 lak, kaba san, ba hynriew, ba hynñiew, ba phra bad ba khyndai bad ba 10, mar mar 1 lak tyngka. Nangta ki consolation kiba bun bha na bynta jong phi ki paralok nongkhwai kiba don ha la ki jong ki jong ki group. Kata ha group A, 25 hajar tyngka marwei haduh 10 tylli. Kata naduh uba 11 haduh uba 20. Nangta ha group B, naduh uba 21 haduh uba 100, phin ïa ïoh mar 15 hajar tyngka marwei. Nalor kine ki phew hajar bad ki lak kiba heh bha, kin nang don shuh sa ki special prize lane kum kita ki last lucky consolation prize. Kata uba 101 un dang ïoh 50,000, uba 102 1 lak tyngka. Kumta lada phim lah ban pynïoh ïa katei ka 17 lak, ka 8 lak, ka 4 lak bad kitei ki kyrdan kiba nyngkong haduh ba 10, leh bha na bynta kane ka last lucky consolation ba phin rah ïa kaba 1 lak tyngka. Ka dohkha kaba kham rit duh tam na kiba ïoh ïa ki prize. Kitbok ïa phi baroh ba phin ïa khwai bha bad phi lah ban ïaleh bha na bynta kane ka jingïakob khwai. Bad ka tiket na bynta kane ka jingïakob khwai lane ka dor jong tiket kan long 3500 tyngka shi tiket, shi ryngwiang uwei u khwai. Bad phi lah ruh ban booking ïa ki tiket. Bad phi lah ruh ban GPay ha une u number phone uba nga la pyni ïa phi lyngba kane ka screen lane lyngba kane ka video. Bad ha kata ka sngi kan don ruh ka lucky draw, kata ka tiket kaba long 100 tyngka. Ka prize na bynta ka lucky draw kan long 1 lak tyngka kaba nyngkong, kaba ar 50,000, kaba lai 30,000, kaba saw 20,000, kaba san 10,000. Bad na bynta ki dohkha la dep ban theh thymmai sa haduh 1 ton 5 kwintal na bynta jong phi ki paralok nongkhwai, na bynta kane ka jingïakob khwai kaban sa long hapoh Chirimit Lake Shahlang ha 15 tarik bnai ba 3, 2025. Bad sha phone ruh la jong, ha ki artylli ki number phone kiba nga la buh ha kane ka video lyngba katei ka notice khwai. Kumta peit ïa kane ka video haduh ban kut namar kane ka jingtheh ïa dohkha. Khublei shibun. সিজাও ৰামৰাম, সিজাও। দাদা, 2 কিলো। খালি চটা বালা চালা। চটো বাবা, বাবা। 62. 62, 62. 62. 62, 62. সিজাও ৰামৰাম, সিজাও। দাদা, 2 কিলো। খালি চটা বালা চালা। চটো বাবা, বাবা। আৰু আছে নেকি ডাঙৰ? ঐ, এটা আছে। ঐ, এইটো, এইটো, এইটো। আৰু আছে নেকি ডাঙৰ? ঐ, এটা আছে। ঐ, এইটো, এইটো, এইটো। Kane kein ka dei kata ka Chirimit Lake kaba don hapoh Shallang, West Khasi Hills District, kaban sa pynlong jingkhwai ha 15 tarik bnai ba 3, 2025. Kumta lada don pdeng jong phi ki paralok khwai ki bym tip bha, sa phone beit direct da la jong ha kine ki artylli ki number phone ba phin ïoh ïa ka jingshai kaba bniah. Kumta subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi shuh ïa kiwei pat ki video. Khublei shibun. দাদা, 2 কিলো। খালি চটা বালা চালা। চটো বাবা, বাবা। Mithila.